WU Officer Jangkatan Intelligence Bureau Uban Hyderabad ulah siat ya Hakmat Jangkat Tengah Jung lembat kikun ha ka jingjia ka balas ngutrim sat ha ka sengi hat majai ha Jammu and Kashmir. UTU Officer IB Manish Ranjan ulah let syuti ke Kashmir. Bat Ranjan udai ka Bihar. Bat menta ulah dan Arsnam ha ka office jong ka IB ha Hyderabad. Bat menta usim syuti na ka benta ban let kai berkaying jong sya Baizaran ha Anant Tanak district. Kamdai tangkat ta hari ka jingjia ka basngo sansat. Kelajia WU Officer Jangkatan Sipai Lieutenant Vine Narwal. Ubrang sudah bitho haka khat khandai tarik yayong arjar pesan. Bat utei ula lek sangkai pengat bat ka tengah jong Henry uteiru ula due yala ka jong ka jing em. Vine udei ubatre hakochi. Katai ka jing hiar thma ka dei ka wei ka basir kai tam ha Jammu and Kashmir bat kelajia ha kopor arsteng no phaisngi. Habaki erang ki bariam sipai yala de. Kele hiar thma ha Baisaran ka badan ha Pahalgam. Kidon hadu arpo hendrungut ki breu ki bayap. Na katai ka jingsya hiar thma ha ki erang hadu menta. Kidon ru arngut ki bari ki balayap ha katai ka jing hiar thma ka batrim sibun.